ba ngi pule yaga shithi juda ka dukhot ando ka basao ka bukran chpang gibri ka balen yo Jesus Christ ubolong tang mo uhi kan rat bor trajingi so khubor ne por gade chpang ki ka jingkut jongene gibri ki balen yo Jesus ki balen lene ki bom ngai lene ki bapop khot besan ga ong tenga kwa pan ka mau phi la pila tip hisin ya kane baro botra he bolo pelai im ya upai lang na ri Egypt hadin gata ola penjot no khot ye kita ki bom sham langai la phi tip khana la phi longi kristan phi ngai pila juas ngoi ne ga khana kumno ble lo pelai ikhon Israel na ri Egypt hisin ga sngi bat ki thmu le sha ri kanan henry don shibon ba ki bru ki bom ngai hari khlau na bagi po hari khlau kem ngai ye gai boblo ong ki khnyum na ta ki ot ba kim ngai ye ga jing kim ngai yo Moses but u juda batau ong u blay u penjot ye kita ki bom ngai hari khlau ke kita ki bom ngai hari khlau dai ki to khon Egypt ki khon Israel ki ba mi na ri Egypt ki ba mut ban le shari kanan hanre po hari kan na ba po ha po hari khlau harish yap and ri khlau da rish yap nisha sao pos ngi sorry sao pos nem ki ya ki shong sa ba ki ne sa ha ri shiap hari khlau babel kasi gong balai namar ka jing bom ngai jongki ka bang akwa bangin ye pej kalong kani ja ayu ye gini gibriu ke ba por khlau leda people ye ka testament berem pin lap ba kini gibriu namar ba kim ko ngu ye ka jing ong jong blai but utra ula bitar baru ongan penyap khot yo ne pai lang ubom ngai baru ong Moses ngan penmi sembai name ye ka waipat ka ban long ka waipat ka jat pan riu ngalang nya yo ne pai lang bale kya ubale bom ko ngu e ka bang ong pule kitab jikhenong khat sao people ter nong khat sao ter pin lap ikine e bar bleu ong har khmi ngan ye ki met yap je ki pin yo i ba ki thia hari khlau but u habo juda batai spanga do jing spanga to ga jingkut jong do gi briu hari khlau u juda ong ni tin ong u bleu la penjot ye ki so kan ni tin penjot la bi pule ga gospel jong yonis klong ba riu ro kum jo it khot ka ba pule pin po hado khot ke saupo ter hado sabo khandai khot sabo khandai gong jisu ong niktin gi khpa jong phi ki jiu ki khon Israel ki la ba me da mana hari khlau bat ki la yap no ka jing e re gani habangi pule ye ga bible ngim yo i ye ga e ba ong ngi yo i ye ga ba ngi perkhat ka ong ngi perkhat kum ne ki bom ngai gitu ki beri hari khlau ki bom ngai ki ba yap hang to ri khlau kim poi sha kari kanan so ngi penkut bagi to ki beri ki balai percaya boleh ki yap no ha jing bitar boleh bat ki le chedu job ngi penkut kum ta ngi mot ba ki le chedu job hari ga testament berim pi page ke bible kong ki yap no hari khlau jisur ong ki yap no hari khlau bodo juda ro ong ki yap ki jot hari khlau so boleh penjot ye kini beri ka jingkut ka kentin ke bo juda pun kam gede ki jot ka kentin ke bo jisu pun kam gede ki yap hari khlau bale de pule ye ga bible ka ta gede ka language ka ta gede ka kentin ke bible ka batai spang ka jingkut jon ki bom ngai hari khlau ki dei ki jiu jisha ki bala mi na ri Egypt penban ka ki jot no ba ki yap no hari khlau klem de po she ka jing ka ri jing ji kolar ba ni pen kon ngi mot ki le chedu job no ka bible khlem ong ki le chedu job ka ong ki yap no ta re jing ko jong ki thot ka basam sorry thot ka ban riu
ki angro ki bom shomnari ga daga buram tan rajong ki hare ki le eno ye ga daga jaka shongsa lari shongsa la ka jonghi ularino ye ki hagi kenjri bom jikut hapo ke badom tliu ye ka jing bishar ke sngi bakra ke barangkong kuran Jepang judau ai nuksa Jepang ne gi briu ki bom ngai ki bere gi khon Israel baru ong kalong tik ye gi bom ngai ga gospel haganega aga ya go menta uong kini gi briu ki balen yo Jesus Christ kin lkut ke jingkut ki kalong tik kum gitu gi briu hari khlau kin jot no ke ba aru nuksa ong kalong kum gi angel kini gi briu ki balen yo Jesus ki long kum gitu gi angel ki bom ne haga burom ke botra ulat hau ye ki bakine hare ki le bom kongo badu judawang ki le sha ke jingkhom gi kenjri bom jukot shapo ke badom tliu bat ki le che ke jingdom ke batliu na judaw khlam batai ke ne ke jaka usu ong ki le che ke jaka badom tliu na babal khlam ong ka dujok pada pirkhat pada ke dujok ke bathang ne ke dingkam ne ke jaka badom namar gading ka aji sha so gam dom ha gading ka sha aji sha hare ujuda khlam ong kile che dujo ong kile shong ha ka jakat badom tliu balakhom dagi kenjri bom juko upundon kam ye kita ki kenten tonginam penlang ha ka bible ye ka baka kam ong yin bakang kan nek kumta na ko balai ka de ne kumba ye ka Sodom bat Gomora bat kita ki nongba ke badon saudong yeki haba ki ya shaitle nuti baki da lekbot ya ka dok ka waipat ha ka rukom ka bakum kine labo yeki hakmat ka kum ga rukom maham ken da ka ba kisha ya ka jimpan si tom hok ka ding bom jukut nang ta ka balai kuran Jepang ka Sodom bat Gomora ngala deble kene da pil ngap pinjin la songtho uong bat kini beri belen jisu ke jingkut jeki kalong kum ke Sodom bat Gomora ke Sodom Gomora kalong ke nuksa ta de khot banya ke nuksa na ke benta jong ngi ka bayang akhmat jongi na benta gitu gi bom ngai ya ke gospel bat kin hap ha ke jing pensitom ke jing pensitom ujudau ong da ka ding bom jukut habang pulai ne ding bom jukut ngimot bag thau ye ka dujok ha ka ding bom jukut ka kren Jepang ka jingjot jong ka Sodom ha ka ding ha ka to ka por ha ka testament berim lada pi pulai ye ka to ka khana kumno ka jingjot ka wan ha to ka ri ba ka wan ka ding ka hap na beneng ba ka bang ye ka Sodom bat ka jot no theo ka jot no khoj sundon but kene ga ding bom jukut hane ujuda khlam keren kene ga ding bom jukut ke badai ga dujok kene ga ding bom jukut u batai Jepang ga to ga ding ke babam ye ga to ga snong ha Sodom but ka jot theo ka jingkili ka bami ga de ne sha ka Sodom ka don manta re saya ke Sodom kedon kamdon zisha ka jubang kode ka Sodom kamdon show ka jot kala jot shijunam na bagi beri berkat pe kene ke ding ke bom jukut habu juda ubata ukhremut gitu ka dujok ka boksan yap ke ding bom jadi ubata itu ka ding ke babam ke Sodom ka bemu ka jingmi jong ka jingbam jong to ke ding ka badau kondok ka jingmi jong ka resort ka jingmi ka jingkut jong to ka jingbam na ke ding kalong ka jingjot ka bom jukut kam khikhle shu ka jot no she bom jukut ka ta ka de ka jing mut jong juda wo ong ka ding ka babam junom ka ding bom jukut ada pilih pen pule ye gani ha gospel jong luk Matthias kanong bakharwe in pule biang kan mar gnei de kin tin ge bang ala de hikaj pang ka dujok ha gospel jong Matthias no bakharwe kat khot bar phlai ka bakran Jepang ke Sodom ya pa ka pernam ye ka bala kentiu sheru beneng at penher ken hado ka dujok naba
lada lale ha Sodom yagi tagi kamba ike balale apa ka Sodom kan jin dala sa hado manta kani gede iktin ka mga kwa yapi ban yoi lada le iga kamba ha Sodom kumba lale haga Kapernam ka Sodom kan jin dala yaisa ka Sodom kan jin dala don kabumur kumne ka Sodom kabumur kumne ka Sodom kamsa ka ja shabom jukot ka jot no shabom jukot kata ada ke jimut jong jisubo ong ada le ka kamba ha Sodom kumba le apa ka pernam ka Sodom kan jin dala yaisa hadu manta kam jot hadu ga ding ka babam shadow bom jukot baru jisu kren gini kita gibri usnotho ga ka Sodom kini gibri basngap jisu gi audience ki basngap ye ga jingkren jong jisu kitip ye ga Sodom Syaegdon kitip ba kamdon syu ka ja shabom jukot kayak ke penjot ye Sodom kedai ke ding ka babam hadu dalut poi ka bam borokhoi bat ka jing ka Sodom ga kala ga depai ka kala long ga depai bat u habo judau batai Jepang ka jingjot jong ini ki balen yu Jesus Christ ki bom ngai ki long tik kum ga Sodom ki lek kin kan don ga ding bat kan bam du ya yaki bat ki lek shaka jingjot kum ga Sodom kum ki angel ki bale shaka ding jingdom tliu bat kum ki kon Israel ki be yap bat ki be jot hari khlau upedon kami kitin ki bejot upedon kami kitin ki kenjri bom jukot ka jingdom tliu upedon kami kitin ka ding bom jukot lene ubo ya ga Sodom ga Gomora ka jingkut juga galong bakam don syo ka ja si junom kata ada ga jing ki language ki bab ujuda upedon kam now ngin pulih kam syurum ye gini gi briu ki bom ngai ki long kum kimrat kat khot ngin pulih ne rot khot ke ba shpo gi katu ka lan ge bahru kum ki long kum kimrat bakhlem jumut hagi taki ek ero la panjot yeki kordit yeki nabaki le ya haga lanti ukan bat kila ya phet kerthep hagata ga jingsa kamau balam namar ga bainong bat hagata ga jingele kiat ukora kila jotno upron kami gikhtin kilong kumukan kumu balam bat kumu kora kini baro kibri gidan testament berim kibale persya yo blay ki bomnge ya ka khtin jong trai bat ujudau ong kini kibri kilong ida kibri balen ki bomnge yo Jesus Christ botrai ken yap kumu kora la pule kishti sorry ya ga jingim ya sorry ya khana jepang ukora kumnu ile persya yo Moses pule haga kitab jingkai no bakhan ru u ile persya yo Moses barabole persya Moses ong ukora ong de tahu Moses mo ubriu yo boble uji ngiro ngidon hoki ban yalam ni pai lang jong blai so Moses udua yo tra ong able uni ubriu le persya ye ngau le persya ye me bari pai lang jong blai ukhot yegi control baro ong udua ni jing duai akhmat jiku ong lada to pin tip yang ne kwe bala do tra ujet yang nga kandon gasdak pakadak kedai gini une ubri une ukora ubale persya yang nga un le hier im syaddu job ka kendau kan pedang ka kendau kan pedang nang ta une ukora un hier le hier syapok kendau wong la dau trai umjit
ujet denga rele da utra umjet denga ngan yap manga mlele kata gade ka jing dua jong Moses kay gabja sha bo Moses duai ong atrai ai bo ni pailang yo tip ba mele jet yanga pat bagani ki briu jome kin itho manu badai manu bomdai le ke badon kam pak Bible ko ong ka khendo kala khanyo ba ka tua sorry kala pedang baru datang ulah hab ulah hir bej im syapo khendo na ka Bible kasi kani ka bang puli manta ka ong kora ulai hir sha dujok ukora ulai hir sha dujok na ko tin dujok ang to kam dek tin dujok ajin sha dek tin shio sengin sa pulay ni tin kat bang inang ya kan mau ha baleng pulay ni ni Bible baleng pulay ni nga kerteng ni ke khubor ke jingkut jengki nong pop ni ke jingkut jeng bom ngai ke dawre ban juba ya ke jingkli balai ke don kam yu Chris ban yap shwa bat balai ke don kam yu ban mi pat balai ke don kam yu ban yap shwa hading tan so mi pat kene ke de ke jing kini ke de series ki jingi kai ki ba terleter ki ba ngin jubab ya kene ki jingkli balai don kami Chris ban yapshwa so habo kora sorry habo juda batai chepang ga jingkur jingkini u ong kumne u pundon kami tin bat hagata ga jingle kiat u kora u la jot no ong la banga u la jot no pi ka Bible ko ong u juda ong la jot ki kon Israel ro ki jot okay now u juda khlam ong u kora u le shadujok hagba dingam julip khanyum jiap u penon kam khtin u jot no hari khlau u neru breu u jot kora bar kalong kumta sorry ngin puli khot ke ba khat ar kil o ba khlem ya ki bala rong kenting no dakal air ki ding senrai ke ba khlem so ki bala yap no arsin ya ke bala rat no updon kam kitin kini gibreu kilong kum ki ding senra ki bom sai so ki bala yap arsen kamut yap nata ki mi pat nata ki yap yang yap arsen kamut ki breu ki ba yap sen ga pop tang ba le se ki poe ga jingtip ye ke ji sha tang ba ki yap yang saja sen kim ngai yang gospel kim ngai ye gospel so kala balom ta kata de ke jing yap ka arsen so ki yap arsen nang ta yaki bala ratno upudan kam khtin ratno so gini gibriu klem ong ki lechet du jok ki sha thang ding bom ju upudan kam khtin la ratno ki ke jing at phulung khot khat lai ki jing at phulung bkhi dom e ka duryaw ki ba seiter tho ye ki jing le ran jong ki chlor ba yaj sakma ha ki ba yo lo ba yong jong ka jing dom la rino sha ka bom ju kot so don ul o bayong ya ubala ri khnang dai banta jaki udul o bom jekon uba ki kin let shegani ga jingdo ung batlitlu shekari jaka jingdo shabom jekon ta ga de ga language ga kentin ga juda ubata upunon kam habo khren jpang ga jingjot jangani gibrio kilong kum ki ding sandrai kilong kum ki klor baya sakma kilong kum ki ba yap arsit gi ba saiter thobat so trem so kedekot kebakat saw badai kini bau enok ru ubah no Adam ulai thol pa bod ong khmi utram zawan bat ki shipo hajar ke ki bakho jong o ban le ek jing bishara lor baro bat ban penrem no ya kita baro ki bom riublei u juda upun kam niktin utran wan u enok la dep kren ni kene de ka wei par khobor le sing la ban peteng ka namar gapor apa keren Jepang kene git khot u enok ulak dep keren ni kene udai thulpa ong khmi utram sawan na beneng naula da pilai pule kitab Genesis phim labu enok ong kumta re ke kene ka enok le se kadon ka jinga tanya ka bakrau Jepang ka kitab u enok ha ka bu enok shi shao ong kitab jong enok ngom mun kong da khandai ngam bakla ha kitab u enok kamno na Bible jungi rele pilai pule ka kitab u enok phin labu enok u yethul pas pangkani long mun kong khot ba khandai
lada ngabakala ngan pan ma hanre ngatharai gade thot bakhandai u inok ukran ka kitab u inok aji shamde inok batho shu ai kerteng u but ukran Jepang ka jimbishar ka ban sawan nda bo utra wan bat ki shipau hajar ki bakho jongu ban le ayu ban bishar bat ban penrem upanon kan miktin bishar ka haba ka jimbishar ka ja ka ga bami ka jing penrem yakine ki bru ki bom ngai kai upron kam ten penrem baru klem ong haba penrem ki kin le chedu jok us ong kan wan ka jimbishar bat kin le che ka jing penrem now the people haga ye ga bible ka context jong ka bro ko haba ki bru ki haba jing penrem le people ka bami na ka jing penrem ka jing yap ba ka jing jot ka jing yap bat ka jing jot nang in pule ye ga dekot ka ba arhuai to pin rino yelade haga jing i ublei daga ba ap khmi her ye ga daga jing isne u jisu christ bo tra jongi sha ka jing em bom jukot upunon kam ten ong sha ka jing em ka ba bom jukot kamur kumne klemu christ ye to gi bom ngai yo christ kenam yo e ka jing em bom jukot kin poi sha ka jing yap ka ba bom jukot ka tagde ka language jong ka bible tagde ga contain jong ka bible now khot ka bar pula re ki wei pat ki ba ye ki wei pat to phin pan em daga ba kene kerthet yaki na ka ding biang so ka ga kam jo ga ding kalong ban bam ingkhong ban bam do ban panjon so ki contain ki bo juda upundon kam ki contain ki bo juda upundon kam ke dai ka jingjot ka jingyap ka ding ka ba bom jukot ban ka jingdom tlu upudon kaminiktin rat no ikibala rat no haba crunch pang ka jingjot jon ki bom nge ki bom ko ngo ya ka gospel kanege de jingkot jingki juda khlam mention ukhlam ong chicken tiro ukhlam crunch chicken tiro japang dujok kamdon dujok hakashi thi jong juda ngen saya